Ngaku apa tip siapang cumi. Gak kemen pat. Bapak nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Commission Secretary Jacob Shua, ngawan ba pensyai sepi kipat ba bait, ba menta kasngi nyeu tarik na nyeu arjar penriu, nakaling jongi ngi klemsheng tait ban tre ye kakam nagabenta jongpi kipat ba. Ngakwa ban yathu yapi banado kasngi ba sya thangan u presiden hadu menta ngidang ya chachi chat ye kikam deuyong ban penyo ye ka hok jongpi upai ba urit uria. Nakaling juga Jacob Shua kala Shong meeting bat kitei ki he sarkar naduk apply tarik nan riu arjar penriu ngi lasdang ya ke meeting ban ya tai na ka benta ki scheme bal syakta na ka jingkhang ti deuyong ha ka ne ngi klimpoi shenuro bal lakhot biang yang i ban Shong meeting bat kitei ki he sarkar ha ka aru handai tarik nan riu arjar penriu ngi klimpoi shenuro bal lakhot biang yang i ka lai tarik nan yeu arjar penriu wat ha ka niru ka Jacob Shua ka klim pendem wat ahmad ka sarkar nagaliang presiden ulia sai tenge bat kite ki he sarkar ulaong badai ban pli yau deuyong ban yo trailang ki juk kirangli om tang ki briu ki bahe bat ki badan bor ukren markhmat ya kite ki sarkar pinhap mat ya jing ki ka bateng lada ka sarkar kam sngap ya ka sur uduk usuk bat ya ka hok jongki ki bala syak kene menta kumbala khat ar teli ki snem ka Jacob Shua kala yeng bai bandawa ban pli yau deuyong kumba ju pli ha ki por menshua om tang ye ki katto kat ne ki he saipan lada ka sarkar kam sngap ban pli yau deuyong ngin sashim da ka senjam ka bateng hasin ngi kerpat ya phi upai ba bai wadu jingkermen ngidon rengkat bat phi kinong yalam jeng ka kom shua kin om pendem hangnu ro kat ba om pat pli yau deuyong ngi dia yeng persha ya ka sarkar ban pli yau deuyong kumta ngi kerpat ya piu pajba bai baladai ga por bangin mi syakmat ngin dawa ya ka hok lajong tengi ke parrit ya pi upajba banwan ya trailang bat banron ra ya ka jingjob ban pli ya udewyong kumta nagaliang jongi ka Jacob Shua ni ai khuble ya pi ki pajba bai baro. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our